khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka jingpynkhreh ba ngin ker tawer ïa ka secretariat. Balei? Namar ki don kiei kiei ki kam kiba kyrkieh. Bad ha kane ka por shuwa ba ngan kren ïa kine ki mat nga kwah ban pynshai kdar. Ïoh ka don ka jingsngewthuh bakla. Namar teng teng haba kren la poi kawei ka mat, don shu ri ar tylli point ngi kum lait noh, ngi kum skip noh lane ngi kum miss noh, namar lehse ngi la poi noh sha kawei ka mat. Te ïa kane ka mat nga kwah ba ngan da pynshai bha. Phi ba ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim ïaleh wad kam sorkar shuh. Ngim tip lait ne ym lait kam, namar ngim donkam ban wad kam sorkar ïa lade. Hynrei dei ki samla kiba ud sha ngi. Bad dei na kata ka daw ngi tip ba ka rukom pynlong exam thungkam ha DSC lane MPSC kam long shuh kaba khuid. Bad ïa kata ka jingthong pisa la ïathuh da kita kiba bun. Bad haba ngi ong kumta, ngi sngewthuh ba don ruh katto katne kiba pass hok lehse ha ka jingïaleh exam ka jong ki. Te teng teng haba ngi kren ngi la kren beit ïa kine ki samla kiba ïakynduh, mo. Ngi kwah ban pynsngew hangne. Na ka bynta ïoh don kito kiba ong em balei ngi ngi pass hok, kumno to Bah Ardent shu kynnoh ba ngi ai pisa. Ngim thew ïa phi. Ngi thew ïa kito kiba ïakynduh kein. Kiba ïakynduh marmet. Kiba mad ba kata ka rukom pynlong exam kam dei kaba hok kaba khuid. Na kata ka daw ngi mih bad ngi ong ngi donkam ban pynkhuid ïa kine. Te namar kata nga da kyrpad da kaba sngewrit. Wat nym sngewthuh bakla ko ki khun samla kiba jop da ka hok, kiba pass da ka hok. Ka jingkren jingkalong ka don kaba kum kata. Ka don kaba kum kata ka jingbymkhuid ha ka jingpynlong exam thungkam, ïoh kam ïoh jam ha kine ki artylli, la ka long ha MPSC lane hapoh DSC. Bad teng teng haba ngi kren ïa ka jingduk, ngi ong ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk. Ka mut ba baroh u nongshong shnong jong Meghalaya 100 na 100 u dei ba duk, don shibun ruh kiba riewspah. Hynrei ngim ïakren ïa kita kiba riewspah lehse katto katne mo, ngi ïakren ïa ba bun. Te daw nga kyrpad ba don ki jingkren lehse kiba kum kine, kam dei kaba ngi kynnoh salonsar. Ngi ruh ngi ju don ka jingpyrkhat ba ngim lah ban kynnoh lut ïa baroh. Lada ngi ong ki officer sorkar ngim lah ban ong ba baroh ki officer sorkar kiba bamsap, don kiba trei hok ruh. Lehse kiba kum kita ki jingkren, mo, nga sngew namar kata ban pynshai nyngkong, khnang ba kan ym don ka jingpyrkhat bakla, kan ym don ka jingpyrkhat bakla ba ngi la shu kynnoh lut ïa baroh. Em. Te kum ka party ngi la sei ïa kine ki 10 tylli ki mat. Bad kumba ka long ym kut tang 10 tylli, la namar la nang wan shi nang wan. I mat kat haduh ba ngin da ïoh shisha ban ker tawer ïa ka secretariat, mar shu kut kine ki exam jong kine ki khynnah skul, la nang bun ki mat kiba ngi hap ban rah ha khmat jong ka sorkar bad ba ka sorkar kan hap ban pyndep. Ngin ym shu sngap. Te ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party kam dei kata ka seng kaba shu pyrshah beit ïa ka roi ka par. Hynrei ka pyrshah ïa kita ki roi ki par ki bym pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Hato na ka bynta jong phi ki nongsohra, kaei kaban kham pynmyntoi? Hato kata ka jingwan jong ka Seven Star Hotel hangtei hapoh ka jaka MCCL kan pynmyntoi ïa phi? Ne kan knieh noh ïa u khawja jong kita ki homestay kiba bun? Balei ngi ksew sarong ïa kita ki mega project? Ngim pat sngew donkam ïa kita ki mega project. Ma ngi donkam sha ki project kiba rit kiba u jong ngi u lah ban leh. Phi wanrah ïa ki mega project, u trai muluk um lah, phi hap ai u dkhar ïa u nawei, namar ba u jong ngi um lah. Ngim kwah ïa u kum kata. Na kata ka daw haba ngi ong kaba khuid bad ka jingïada ïa ka hok longtrai, kane kein kaba ngi ïakhun na bynta jong phi, ka shong ha phi ki paidbah, lada phi ong kam long, oh bret ïa ngi, mlei ngi khuslai ngi shongthait noh. Ha? Namar ngi khlem wan sha kane ka bynta ba ngin ïa kamai spah. Mo, ngi wan namar ngi sngewkhia. Ngi wan ban pynkhuid ïa kiei kiei kiba jakhlia. Ngi wan ban pynbeit ïa kiei kiei kiba kynriang. Ngi wan ban pynphai biang sha ka burom, sha ka dor jong kata ka jaitbynriew ka jong ngi, la ha ka synshar ka khadar, ha ka longshnong longthaw, ha ka jingïadei ïing dei sem, ngi kwah ban wanrah ïa ka jingïatylli. Ngi pyrta ïa ka jingïatylli, ngi shah kynnoh ba ngi dei ki nongpynphait. Oh, sngewlyngngoh te. Nga tharai kam pat don ka jingthok naduh ba ngi ïoh jylla kum kata ka jingthok kaba ki ong u Bah Ardent u heh ne tang ha surok ha ïing dorbar um ju kren. Ha ïing dorbar u Bah Ardent ki ong ym ju kren. Ko ki paidbah. Kata ka dei ka thma ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te namar kata ngi wan ha kane ka por. Mo, ngi wan ha kane ka por ban kyntu lang ïa baroh. To seh ngin ailad ïa ka hok. To seh ngin ailad ïa ka hok ba kan treikam ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. To pyni seh ba ka dei hok shisha ban ong kumta. Ym dei ban shu wan hapoh District Council ban ong ai sanad noh. Pyni kein halor ki nongrim kiba biang. Te ki nongïalam jong ngi kiba don hapoh District Council ki hap ban pynpaw. Te namar kata ngin leh ïa kiei kiei kiba bha. Namar kata ngi donkam ban pynshai ïa ki paidbah. Namar don bun kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. O nga te uba la mad te ïa u Bah Ardent. Nga la mad. Phi la mad. Ïa. Kumba nga. Ki ïathuh khana ïa kaba ki mad ïa u Bah Ardent. Kim ïathuh pat kaei kaba u mad u Bah Ardent ïa ki. Kumba ki mad ïa nga, nga ruh nga la mad ïa ki. Hynrei ngam kwah ba ngin ïakren ïa kita kiei kiei. O don shisha uwei u mo kiba la ong lut baroh baroh u la palat phi ba une te. Namar nga ngam don por ban ïa pule comments, ngam don por ban ki news ba bun ngam ju kham ïoh peit bha namar nga peit jingmut ïa kiei kiei kiba tei, kiba kan pynmyntoi ïa nga, kan pynmyntoi ïa ka party, kan pynmyntoi ïa ka jaitbynriew, nga kham peit jingmut ïa kiei kiei kiba kham bha. Hynrei don kiba la pynsngew em une te la palat. Ha ka jingshisha nga ong to mynta ngan pher noh hangne hapoh Sohra. Hynrei nga pyrkhat noh, ba long ïa u Sohsarong man. U Pawnam man. Hynrei nga shu kwah ban ong. Kum ka party, ngi don tang kawei ka jingpyrkhat kaba beit. Ngi kren naduh ka sngi kaba sdang ba haba phi pynïasoh sha ka Voice of the People Party, pynïasoh tang kawei, bad kata ka long ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha u snem 28. Kata ka dei kaba ngi khot ïa ki paidbah. Ïa lada phi pynïasoh namar ba phin ïoh tiket te sangeh shuwa. Ïa kata ngi la kren naba shuwa, ngi kham shet ïa ino. Ngi khlem ong ale ale, sa beit sa ta tiket ïoh beit. Ngi kham pat ong kumta ïa ino ino. Namar ngi ong tang kawei ngi dei ban don ka thong ban wanrah ïa ka jingkylla ha u 28. Te ngi ruh ngi ïakren ïa kane ka election MP, ngi leit ngi ong dei te ba ngin jop, hooid ngi sngewthuh, ngi don ka jingsngewskhem. Namar ngi ba ka kti jong U Blei ka ïaid ryngkat bad ka party ka jong ngi, namar ngi shaniah ha uta U Blei. Ngi don ka jingngeit kaba skhem. Ngi don ka dohnud kaba beit, kaba khuid namar ka jaitbynriew. Ngim ong ba ngi dei kiba biang. Ma ngi dei tang ki briew, ngi duna, ngi bakla. Hynrei ngi don ïa U Blei uba map, U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei, ngi tip un leh isynei ïa ngi. Hynrei ngi don tang kawei ha ka dohnud jong ngi ki nongïalam ba ngi don tang kawei ka rukom pyrkhat ba ka ri kan im, ka jaitbynriew kan khlaiñ, ka ri kan riewspah, kan shngaiñ, bad kan long kawei na ki jylla kiba paw ha ka ri India namar U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi dei ban kot shata. Balei ngin ym lah ban kot shata? Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te namar kata ka daw ngi i, hynrei ngi ong em, ngin hap trei shitom. Namar ngim tip balei ka wan jia kaba kum kane. Ngi la sei ïa u Doctor Ricky, uwei na ki paralok kiba ngi ïeit, ngi sngewtynnat, ngi la saiñdur ïa kane ka party, uwei na ki nongïalam kiba ka party ka la pynmih. U la leh hok shisha ïa la ka jong ka kamram. Te ngi i kein ïa kata ka politics ka jong kita kiwei pat. Kumno ki pyrshang. Ma Sniap, Doctor Ricky, oh, ki ïaroh. Bad don ki party ba ong ngin sei candidate, ngin wad uba long kum Doctor Ricky. Kiwei ki seng ki la wad professor, ki la wad doctor ban pynïasyriem kum ka VPP. Oh, ki la wad shisha. Hynrei haba ki sngewthuh ba uta u paidbah, mo, kat sha blei, hapdeng ki jingïalang ruh u pyrta prah beit. Ym sngew la ap shuh ka ban kut ka election. Beit noh hi mynta ïa u Doctor Ricky ruh. La sdang sa ka ïapeng. Tang 5 minit kren. Te hynrei ngi ngim pat ïalap election, ngin sa sei ïa ki kambah kiba une u nongïalam jong ngi u la leh ha kine ki khyndiat por kiba u la mihkhmat kum u MP shapoh Lok Sabha. Ka dang bun ka por, ka election pat pynbna, ngin sa ïakren. Te namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi donkam ban long ki paidbah kiba stad. Ngi wan hangne ngin kren tang ïa kata ka mat ha kawei dei bad kumno ba ngin sngewthuh ïa kata ka synshar paidbah ka jong u Khasi.